Sasisian kublai pi baro ki parlok ki papet jaka Darwin. Sasisian ipnyang pi pastor syaka ni kawai pat ka session. Ngidang don ha ka series ka balai ka jeli ka baim. Pat menta ngila poi syaka session ka bapra. Pat ha ka session ka bapra ngin ya puli ngin ya skor penya ngap ya ka ka bai pastor dan manong. Ya ka kitab Genesis ka lenong ka baru pra. Akan ini episode kebamenta tungin yakmi. Ti hadin jong kata ti namar ba ulabu ikani kejing kular kumta uongru naki ki baro ba me ai hanga ngaru ban ai syahame ya ka ba sipo benta. Kejing ai ka weni sipo. Hangni ru kejing ai sipo benta nai. Jangan solo maklang ai series la adep ngekren mo Abraham lu kren ya ta kejing ai ka weni sipo nai. Ai hau Melkisedek. Melkisedek. Oh, ya pulih gitu. Temut mentau ni ru upanan kami kaju ka karukom mana. Tinggi bahkan ni kajing ai kawin ispo pelong kajing ai sungu yo tahu ba Kerku mu dia boleh. Kamu nak ai ke ba yo ne. Ti kani kadai ka uslut bening kong bunyi i kan kajing ai kawin nak ispo na ka ba ni yo. Yo. Nomor hantai kadai yo kaba ai hau Melkisedek. Oh gitu din la debi keren hatu question. Handai kani kalong kerpang pa nang ni siya kaman. Uni Jacob hani tu kong bitba lada kalong kumta kembala ikren kawan tertentu lai puli mentan. Lada kalong kumta te uni utrai no uble jonga. Pada ka walau utrai long uble jonga te ka ke bang yo pediang. Kamu ka wis pau ngan ai. Ya kedat cau ya kejat seron obstor. Hang ni Jacob mo. Lalu no pre-condition. Dah kalau kumni batai terus mana? Poi bang ni jakat, poi sop poi dengan ai si sipo benta. Unlong try uble syuata. Dah aku urlong sisya kamu meu try uble benung uble jonga. Oh ya. Mula dong condition dia. Te bat an ai sipo benta nak ai kamu yo am. Te hangi kilong benta pan. Radangi pendan kami kan kejing ai keba ai kau ini sipo. Mun ngimdan suban kam bon bo pre-condition. Tidak kumno kan ketik yang iban bangin la ban bat ya tahu ban ai. Ujokop tak precondition ko jong kalau bat ya donor ko jong utra dah kalau kumni ume melau ublay jong ban nakabangayo an ai sipo benta. Tidak kumno pan namarngi mentah ning lalong do orang senam ban ai ko wening sipo. Ya ai bet nakajingyo ni. Tidak kumno kan ketik yang ite tidak kumno kan namangi tem precondition baik lalong baik kalau baik jing her pateng baik jing soto bang di ban ai ni mei pa. Kumno kan ketik yang ibangin la ban bat kata. Kanta mengi samlag bedang tapi long keberingkong hi long kebesuan hang ni mo kebengi keren. Atau ublay uyo banyak keren buat ni song tu bude keren ublay yang ni. Tak long keberingkong. Yang ni akhirnya kejuk mentah. Jangan ni song tu em kata long ni syai ni em ba ublay yang keren buat ni song tu em ublay keren ni. Hakini ni bentar ki khap jong kajing emo kata te nganem ong nang nunong nuru ka baar pat de ki bengi kamai ki bengi yo piti kena ka baka de da kajing terku ko jong ble nomor ki don ki balik de kinti bom de ru ki yo te ban ai ko wis pu kata kam de ka be ban ai piti kena baka de ka bawan da kajing terku jong ble ngabu kata kajing keli ka balai pat de la dang la song thu baki dei de shisha ki jikar ku ki jong blai bukur ku ha ka jing im ka jongi ti ayu pis ngomo yutrai ban jubab ya ka jing keli jong pi ban hato ngi so thu shan ya ba blai ukren ngi ka tangi num not ban jubab han rai ka jing hikai jong ka balang ban ai ka wen ki sipo ngai ba baka ni dei ban pediang hun siam bai baka dei ka sur ka jong blai bo wan chik sai ka balang baka hikai ban ai oh yin long ya ka jing hikai ban ai ka wen sipo la don pa te khtin jong blai to ka balang ka hikai ka bodan khtin jong blai ka hikai jong to mon ni pediang bai ka ta te menta ong pi ba
ก็บันกุมโนกันติ๊กอย่างงี้สำลาบางอย่างมิลเลียนบันไอ้ก็ไม่ได้เฉพาะแต่พี่ว่าราสาวก็จริงคลิปว่าหาตัวงี้ที่ขนาบางก็ก็บางอย่างเยอะก็ได้ก็บอกเบลก็คุยอย่างงี้ก็ตอนที่ชิมนี่ครับมันสุดโต่ลังอีเตรย์แต่ก็บอกคุยเบลเนี่ยแต่ก็ไว้บางเรื่องที่แต่น้ำมันว่าพี่องกุมตางั้นสาวบางก็ได้ก็จริงก็ติ๊กก็จริงหมดจงอารมณ์ladang ngau batrai la ni ngau babla nga sotho bakani ka bangayo ka dei shisha ka jingkar khu jong ble na kani ka inga shipho ngan ai shibanta ka wena ka shipho ngan ai shubu kum nur halanti ya jong jing dala jong ngayo kum nur da ka bakam kam dei ka bak shai bakam dei jingkar khu jong ble lesi da ka shubam kolop lesi da ka lenti ka bakdor imat ya ka bakum kata ban penrung ban ai sakam jong ble no ma han kiar Pinun. Marngim la lai. Tak ingin cuong pinun. Kat ban ong nut Long ladam pat sung thu ke jingkar khu ko jong ublei. Pat ke mensim ko kumnu pin ai pat che ublei. Ta mensim jong jing sung ka de hang ta kai. Ban ai kam Baro kila ban ai. Ya ka win shpo baro kila ban ai. Yen rei. Kata ka jing ai kami em da ka do nut ka basung thu ba phi ai namar ba phi mat ek jing kar khu tan shim nuk sab yang ke ibin akran tu ki session ki la dam yengi la hi kai pengin ai yu khau kham si kham step si kham man mi te don ki por ki ba ki la ban ai do ar kham step ar kham man mi chom chen cha kam dei tang namar bla ong yi ban ai henry man mai his Kim step ashwa bagi ngin chetcha I aingu yu blei ta ka wei na ka banta ka jing im ku ai la di min em ha kan ka sing ba thmai ku kui ka ba ar de ha bangi page sha kani ka jaka ban bu khau ka mo dang don ka jing karshan ka jing em kani ngenum la ban yu ani lim dong blei ku kui ngi te dong blei ku kui ngi bolingin benu de ka shikham na mar ka tu ka shikham kanum khta ai ya ka tu ka jaga bangisat nak tu bangila dap tong kan til ringi sum thu ba ka jing ai khau kham kalong ha ka ta ka dor kamut yo pdiang na ka jing ku jong blei nei ni ai te menta de na ka jing ka mai ka jong ni ha bangi sum thu ba ka ta ka jing ka mai ka bit ka biang ni ka wan da ka jing ku jong blei na maruk plei kilat kilinti tengi ai ka ka wen sipo kalong ka badan kam ni kong hi kam dei ka jing la ban ai Kabuding kong hi ke David ke mensim ke bengi songu ya boleh. Tata kami dalam mensim kini ifin ai. Pi ka kata ka bo ba pi kran him ta ka pen kan mau ka jingja ka jing im nga simet. Ngi kran uwei podlo ta podlo kham he ka kardan man yanga amdei tang jing puli kham he ro kardan wa ka kardan trei ro. Lo de observe. Tingi po ya kran pang ngi jing ai. Pai mo ngi bat ngi jing mot mo ba kan ngi jing kai ko ispo ko song tan la ka bai bon. Te undi podlo oi nga ngni. Wang ba Kidan gibri giba ai ki ai ko wi shipau kidan giba ai na shipau kidan giba ai la ni shipau kidan giba ai sa no shipau ko chong jing la ju ki ka jing la ka na pa ho ki na ai mo gibri giba bai ki mo to bri bang ekra tu bri bo bai ba ka jing ka sup te ban ai ka mot ka jing kai ka ba bai bo ki kai ka mot ka jing ai ka ba khem expect ba ngan yo ai ba ai ka ni ngan yo ai shu ai bai te wo bala ban ai khan dai na shipau ro ai ka ka kum jing thu na ta hai ka dan so ko ka pat ka bang ekran ba ka wei ba ka bai tare lang ba ngai ka ba khamrit ka dan maninga nai kran chang ka jing ai ka wei ka shipho em nga patai start ndian no do fi ai ka wei shipho mot ka jing ku phin man hi ndalai kran ha ki ka jing ya jan man sem em jing kran ka ong nga ka ong ni na ka tulop ka banga yo ban ai ka wei ka shipho tu ba ri dan nai ba yin ne siu ba laj ne siu ba school ne long kam la te man ai kata ka long ba set sebab de sentur jonga ban perkhat ya kata condition jonga te ngamudur ba lada hapan force ban ai mon ladu jing kulut ka gibedo tandai phi mane phi man ra phi ang ba kaman siam jing ai ba kumno ta kin long sim phi don kaman sim ya ka ban ai la karit ni ka kraw ru ublei tu pai kaman sim kam dei ka amon ka no phi ai Hendril dah kata ka amon ka long minimum sibo ka kot sa kata ka wei ni sibo te long lada kata na ka jing yo ka berit kalau hijing kerku ya, anum keren aku kumui nomor ba yo kaya lam syawai pat. Kaya lam bakala. Ndoi long ya keren ni ya kata kajing la ban ai ya kawai nek sipo. Ti hawa pi keluit mensim, pi mon mensim ya ka ban ai, pi sung thu pi ai
sau thu cái jengmut Bali ben ai ta wis po ta ta dan jengmut rish ong bitang na marba ngila long ki bangej hau jisu ngila long ki kristan baka jeng ai wis po la di ka rutin ki haban ai ta ti haban da pusan da penchong nong rim yo kala choro mar ki dan pe ki bang em la da pi ai pin sayo jing kar ku ta ta la ya la jing ka jing kai kanam long ta một cái chừng ai thì mình lồng về cái chừng sống ngộ làm chừng cái mình tí ấy cái có một cái chừng ai hay cái chừng như khôn bạn ai đó là đang nghiêm lạ bạn quật chắc ta cái đàn cái quay được ship hậu được không lên này như ai bị đang cái đọt luôn như khôn bằng nghìn tuổi màวันlibu pada berkata kalau nong pada kalat ban light na kata cái chừng ai quên ship hậu cái cầm đi vận rịa tiếng cái bằng ngàn đúc nào mà don kalat thì lệ cắt bala ban aiคำนี้เป็นองค์วิเป็นบทนี่เป็นใจลงอยากขึ้นหาลอจังกันนี่ค่ะอันนี้ขนาดไงกับผมกันนี่ก็ขนาดเราก็ฮับกุดจังนี่ขนาดสอนกันไปขัดอัดอะไรบักกุดจังนี่กันละน้องแต่หมดฮับกุดจังนี่ขนาดเราก็ติ๊กอย่างนี้อย่างนี้ก็จังไอ้กับผมหมดกันได้อย่างนี้มันผู้สอนมันกันได้อย่างนี้มันไอ้ถ้าใครลงระดับอุตรายก็มองจะกอบนี่มั่วระดับอุตรายอุบเลยอุเล่อีกตาบาร์กิบาอุลักุลาร์tiup tahu terai unde hiu boleh jong Jacob telah kalau long sisa hadu kata temut ki ki bau yo mat ki di ki jikir ku ki jong boleh te kan ia yu ban ai pada ki bispo boleh ni mar baro ki wanu boleh baca boleh ki net kar ke bingila ban ai te ting so thu kata ta kaya rap ingi palat dia kata di batai ta kumui te kambahai thì thay là bây giờ khất các bạn ăn một cút đuôi cho người lần nòng, yêu phi nông dân ấy store phi nông sản nuôi quả nòng ấy, nào hôn, từ nó thay bớt lắm người lại hôn hi cái này cả, người lại hôn hi cái này lần nòng bạn phụ phra này cái session của mình ta, thì ngay lúc anh nôm keren jrong show cái ấy cái bài pastor là ông bắt các shot này cái chứng mất cái ngay cái này mình ta khát đô, các bạn Jacob ông bạn ai các bạn ship hole cái mình ta là chứng yêu show play, nằm ở bawah usung kaktik yang bangan ongkum ni ya katu ko pastor mende habaya dei bat ka jing ai ka jungi ka dei ka jing kai ka bangi yo na ka khanaro tang bai pastor nei kali yong hatu phi da su thu mo pi ai kaliru ila jong ka ban siam ka bangi ai ka ban siam makom no ngi ya kaliru ila jong bangi nuot na em ba nang ni khmat bangi la pe ya ni ka session habangi ai ngin pinti kana ni ai sisa ka wei nak sipau nakata ka bau play kerkui ni om dah kumbai pan na api punya perkat jeli kata namar kemana keren aku mairu am sonut namagi dan halaka jong ka jeli ka kamai ka ji tang ba ka penkut ka long ba ka ni ka jing kai yo jing ai ka dik pa shong im nak khtian play ka im kulai shibut pastor in sai kendo sai shem pa sai session kulai phi parlop to nang yai puli to nang yai pusan pat nang yai biteng man pej bat ngi ya ka program dor ben kublai in sai kendo